Hakaway kapor, menba kapartay kadang long, bat kadang long kabakoy, bat hadin kajing slay hakapartay kalaway no, kil dom kibaka ya kasuny bineng kilacha no, bat sachisin kapartay kalastang biang panki da kajing shay, kilom kitem kibijarngam kibe itanat, bat kal pengat kabawan be chay. Laong batang perangut kibriu kibalaj na kane kajing slay jong kapartay. Haus nem henrius pa iway, ha ubanay penengkong bat ha kasngi penengkong jong uta ubanay. Unowa ulaweng no ya kajin sop jong kaying leng jong u. Bat tang perangut kibriu kipami nagata kaying leng jong nowa, bat kilaying ha kakandeu kapatamay. Unowa bat katengah jong u. Kilangut ki kon cenrang jong u batla ki tengah jong ki bat ublay ulapek yaki da kajing e bat ula ai ru haki ya kajing kula bat la ki hukum ki bajam ki bakin bot man la kasngi bat uda ong ru to khelek no shikaparthai bat to penroy ya ka da kajing bat da kajing kemen bat to da sumar bha ya man la ki banta jong kane kaparthai kapa itanat ublay ukwa bakine kin lechong shaki banta paper jong kaparthai ba kin tay laki ying kisem kin thau laki snong ki thau bat kin pendap ya kaparthai tang da kajing kemen kajing e bat kajing spon bat kat ba nang ya kisnem ki por kalong ying jong unowa kalanang roy ki khon ki ti jong u kilakha kilayo laki khon haduk baki beriu kilabon dah kispa pada ki hajar ngut hakane kapartay hakata kapor barok kita ki beriu ki yakren ki yakana tang da kaway kakten kathale bat haba uway ukren barok ki way di kisnyaw thu ya ka ay kaba umut panong Henry ha kajaka bakine kinday ban sa priang kelang saudong kapartay kumbala hukum yaki penban kisnyaw teng ki khau ek kumno ngin le lada ngi cha kalanti ki kren paramaki kumno ngin lada ngi khlat bat ngi sa marway kumta ha kajaka bakini kin phia la ka jong kanhun pan lech satlak ka parthai penban kini kilalum kilalang la ki jing don kam jong ki baro bat kilayai kum kaway ka kanhun ka bakraw shathan mi sngi pan lech buhai snong no shata katpa kidang yat shemi ngi kilasyam ya kaway ka jaka ka rimadan ka bahe bat ka babon karhai ka bam kadi ka balatip kum ka shinar hangta laong uway urang ba ubaklan bat ubapaw nam ubalong ro unong tong do kha ubaklan bat unong sensyar ubakraw ubala tip kerteng kum unimrod ulami syakmat ban lek yalam yakane ka kanhun ha ka jing yalam jong unimrod ki preu kilasyam yakarai bat kilong ki dei ban yasa no hangne ngin dei la ka snong ka thau ngim dei ban lek syapang we ne ngimbet ban sapriang keleng ka parthai Henry kat ba ka ne ka kanhun kadang yeng ha kata kamadan ka bahe kilapet saudong kiyoi bakam don kilom ki bahe ne ki mau ki babet pantai ya ki hima ka baskem Henry ka khandeu hang tapan ka long ka khandeu ka babha bat ka basbo bat kat ba kidang yai puson bakumnu kinle lami ka wei ka jingmut ka bakraw ki kilay ong alengin shna ngin penlong mau it na ka ne ka kti bat ngin thang ya ki da ka ding ka bakhloj hadu bakin da khlain ba kumta kilastang bantre met parlasngi ban penwandur yakata kakti kum ki mau it bat kilathang yaki ha kading kabakloit hadin kani kajing thumu jongki kalanang kham he bat kilong alengin tei saya kanong ba nakabanta ka jongi kilaya perta bat hapdeng kane kanong ba ngin tei yakaway katowar kabahe ba kabajrong tam bat kabajrong hadu kabeneng to ngin pensa nam yaladi bat to ai babaro kin tip kin yo i ya kajing kraw jongi bat ngin om sha pen pra ne
ngin om sa priang satya sya ka parthe man la kasngi kine kila tre shitom klem kanu ka jing thaj ka jing snyo jerem hakamet mau et haden u mau et ka benta haden ka benta baro da kispa ki hajar ngot kila ya tre lang haka ju ka jing mut baro kilastang ban snyo sarong kilastang ban snyo meng na mar katawar kala nang kham jrong bat kala jan ban kanjo wat ya ka peneng ro ka bapalat wat ya kiteng kilum kithem bat kala poi hadu kil o ka sun meneng kane ka long ka jingtei ka bajrong tam ka ba ki breu kimpat chuyo i menoro kibreu ki bayeng hatra jo kata katawar ki lakmet laki khmat chajrong bat ki la ong shen barok kiri barok ki jaj penreu kin yo i ya ka jing krau jongi ngi long shisha kita ki bayatli bat en om don manuro ubala pen sange yangi kine kilastang ban klet ba ka parthai ka dei ka jong ublei bat hakido not jong ki kilastang ban nge pakim don kam shu yo blei najrong ublei ulapet syakata kanong ba ka bahe bat syakata ka jingtei ka ba kine ki breu kilatei bat ulayo i ya ka ei ka bakhamma bat ya ka ei ka bakham i pheng ban pe kata kalong ka jing sarong pat ka jing shanya halade kalawan bansa ha kido not jong kine ki breu ublei utep balada ubreu usa lang ha ka jing sarong bat ki kantai ya ki hukum jong u ban sa priang syakaparthei ken sawanra ya ka jing e halade kumta ulaong pe ki long tang ka wei ka kanhun bat ki kren ka ju ka ten kane ka long tang ka jing stang ya ka e ka ba kin la pan le ngan herno syakaparthei pat ngan sa pen klumar ya ka ten jong ki khnang ba kin om la ban siang tho i wei ya i wei kumta kumla shai kasngi ki nong trai ki la kiu chajrong jong kata katawar bat ki la shim la ki tiar ki tum pan pedang ya ka kam ka trai wei unong trai upadon chajrong uloperta ai ki mawet unong trai ubasha ukum ulas ngap henrei siu thu siu thau ya ka ei ka ba ukum ya u ban le haga jaka jong kata ka kten ka ba ki chu ya kren ya khana paramaki penban menta uyo snyo da ka sor ka kten ka bathamai pat ka bakhala uwei pat unong trai ulo persyang pan da ka khurat henrei ki kenten ki bami da ka shentur jong u ki long ki baphala bat ki bakhala ya baro ki bayo snyo chisendan hangta ka jing klumar klastang banmi bat kata ka jing klumar kalawanra ya ka jing shapteng bat kata ka jing shapteng kala penmi ya ka jing bitar bat ya ka jing lengo bat ki breu haba ki yo i ya ka ne ka jing klumar kila sange no chisendon bantrei ya kata katawar ki bret la ki tiar ki tum bat bran kila lek phai no shala ki jong ki yeng ki sem ka jing trai ya kata katawar kam syam la sange na mar ka bor jong kamariang henrei ka sange na bar ki nong tre kim la shu pan ya kren bat ban ya syang tho paramaki namar ka ne ka jing bom syang tho shu paramaki ka long yeng klong sem klastang ban ya pat ya pra bat klastang pan sang la ki kanhun ki baret kumta kumba ublehi ulathmu na du pasdang ban sa priang yaki syakalang kaparthei kini kilastang ban ya pet ya wer syabakot paker kaparthei kini kilastang ban tei la kisnong ki penlong la kajong ka dustur keriti bat ya kata katawar ka bahe ka bala penyeng da ki mawet klasa thali klem na la ban pendep bat ya kata kanong ba la cher kerteng ya ka babel ka bamut ka jing klumar namar utrai ulapen klumar ya ka ktin jong kita ki breu ki basyong basa haka te perlok ka jing ya thu khana syapang kanong ba babel menta kalapoi sya bakot bat kane ka jing ya thu khana ka ai ru yangi ya ka jing snang ka bangi la ban pendon kam ha ka jing im ka jongi ka ba man la kasngi bat kata kalong ka bor ka bakrau tam e ha kane ka parthei ka wan na ka do not ka basnyaw ret
ngila ban long kita ki pastat ngila ban tei ka ying ka bahe bat ka ba itanan henry ngim dei pat pan klet pan ei kini barok ki wan ha ka jing im ka jongi kublai shibun